perlu kakade ka video claim na penslam ngan batai fi ya kane ka NV Shopee kitu ki bampat seutu ki badang sedang bandrung ya kane ka company dengan batai fi mal kendiat kendiat Jepang kane ka company nadu ka sedang hado bakut te se bape hado bandakut te dah kam clear kane ka video sampai kitu ki ve ki video jung aku ban pen clear ya ka video jong fi ban pen state ro la ngasuki ka ko ka kajing batai pila ban pen state bat pila ban pen clear cucu ya ke video ro pila ha ka YouTube kitu bom la te saya tu yang ada pi da kam clear tenengkong barok ngi ki yakot yang iban join kini ki company hapo Meghalaya te mentada ngipe ya ke history jong kini ki company babun hi kini ki company kila aslem hapo Meghalaya but kila aslam kamut da kisan nyu sipeus nem kamut ba pinjoy nya gitu ro kam da mento ya hadu kata-kata ba pinjoy na marke ba ladang pi ong ban bil ya katim hakan adwok hide pi ban bil ya kitim pi de ban yok ka company ka badang sedang bad ka babiang ro kata-kata ka we ka babiang te da ka badang sedang ro ka babeste ka babiang kamut pila banji ki company ki babiang ki karukom nadu ki kabaningkong te kitiar kitar hi namar baki ki company ki babiang kitiar kitar pila ban pila ru ban le bahabun ki liang ladaki kitiar jong ki company ki biang kador kim bat ki rule ki ain ba pintet mat kat ba pimon hakanu kapor ba pidon kam ki terro kata ru dei bandon khanang ba pinsuk te kane ka company ka ailut efi kata namar ba hangni nak hakani ka NV Shopee nong pinyo alut na dong sedong kitir kitar bat karu komtrei kane ko company ro ko basuk ba bat dapi kamai tang ars pa kum tu kun dikala transfer caka account of ya ke pisah tlong ka suk ba ban trei ya kane ka NV Shopee te ka NV Shopee ka kardeng kane company nga ka jingmut ngamti ro balai ki aitang ka NV Shopee ngan saya wat ka jingti bro ngan kli nai founder ting ya keren direct badi founder ngayok information te ya kane karteng te ngambat yure dengan saya ngintip ki karmo kinai kumno te tongin pe ya kane ka business te ka jingtmu jong kane ka business ilongga kawai bapin ngin manirap ya ki bahayeng da pitrei pinyo ka kamay mo pin banya ka ba pitrei baro ars long baro chisngi lej bela pio ars pa ji kumta lais pa dei kamut kani da pitrei tang chikentar kanta lej wat ki perlo kumtu lej batai ya ka plan kumni kumanga batai filang babi leng bagane ka video dan da pila de pe kani video pila ban lej batai plan chikentar kanta kamut pila yo lais pa san sparu pila pidang la ban yo la da pitrei le baro chisngi kamut village wat ki perlok village batai plan village pha ki kol ki perlok jong fi kendo ban batai kan ni ka company NV Shopee bakini ya join kamut pimdon kam ban trade to me hadu kata kum basu trainong ngimo te kata kawe ti rap ki family jong fi nang ta ka baar pade piyo kapisa pade nang ni ka jing kya ta de rap ka balai pade piyo ban da ka ba pi kamai nang ni pila ban ya keleng mo leng ba da pila kamai ba nang ni ki batre sitom te kila ban kamai ban leng ba ka company ka rap euro fi ban yo ban ni Shanghai sabar mo se long le Shanghai perthai kum tu ki kinsa ai leng ba ka ni ka company enda pila po ya kita kirang ba per bat penda pila tresitom nang ta shu pinyo ro ya ka kali ka dream car ka ong ka kali ka babiang ka ba arpusan lang nang tabon kibe kali bat ki bike ki scooty ka ba pinyo na kani ka company nang ta ya ka ying ro ka ba chikrur ka ying pinyo anda pila pendep ya kat kum ka level jong kani ka company te kani kam de ong re baka baro hi ki company ki adon hikum kini ki hikum kini hendai hado kanu ka suk ba pinyo ya kini te kani ka de ka we ka company ko mo fi ka bangatrai ka basuk ba pintrei ban poi shadu kani ka level ru pila ban yu la da pintrei stom plus nomor ba kadang sedang hame khalaya te pio kani ka de ka jing ai jong ka company na ka banta jong fi mo ka pisa nang ta ki kali nang ta kaying ka ba chikrur kan ai la tang ka we ka kan thei ka bala yo menta ya kani na mar kadang sedang kani company kadang sedang manetri telong nang ni chakmat kin sabun ki bayo ya kani ka kali ka ba arpusan lak ban chakai per thei te ki bala bon hi ki bayo ya kani ban le changkai per thei leng ba kani ka company te
kaying nga bachikruti manu banyo na Meghalaya te in sapay kinu ki batray stom na firu phila banyo kaway na fimo te kumta te tongine ya cha kaway pat ka business ka jing batay cha kani ka bakham don kam te pipe ha kani ka lengba kani ka NV Shopee balay pijo nya kani ka NV Shopee pijujo nya kani ka NV Shopee ba pin la ban thit tiar na kani ka company ka ba pidon kam haying na dong sedong pinyo ki tiar kamut bat ka longki kumba phi le yeu kumba phi le yeu shilong yeu juai yeu nong ston yeu mairang yeu mau korbat kumta pinyo banan na dong sedong pinyo kaju hi ki tiar kumba pinyo na yeu kam don jinge pere balada pilong membar kani pinyo duna chusu kani te kani ka company kan sadon lut kat kum ka jing tumu ka mission mo ka vision jong kani ka company jong i founder ong hamba hadu long la kumnu chilak san peu teligi franchise kamut kum ka dukan bahe kum kani kan penyo kani ka company ha India baro kawe chilak san peu kamut ke baro haman laki ki district haman laki pin code la ki district mo pi pinyo be ya kawe na kini ki franchise te kamut haman laki yo ki bahe kan sayo ngin sayo be ya kani kum kani kawe ka kompo kum kani ka dukan jong kani ka company ka banya ailut ikitiar baro na dong sedong leng ba kani kan chaba pilai kamut pin ratang ka ID inda pila dep join kamut pila la ban thitiar bat pinyo ka commission bat pin pila ban kamai tang na ka bat thitiar bat ki tim jong firu de da pipe cucu ya kani ka company kan ong ba baro kan sedang lengba endal adem lah India kan ni ka company kan saya cha syaki wipat ki kiri baper i founder insa sedang ban pli kan ni ka company shabe shabari ro kamut ngi hapan treba ngi trestom na kan ni ka India kamut anang ilala nang ni ka tim jongi kan sa ngin sayo ki perlok na bari kamut pila ban invite ki tim jong fisha bari khnang ba pinla ban kamai susu na kanika company na marki founder rinsa sedang ya kanika company sebari rumo te dan pidon bok sa Bangladesh India Nepal nang ta Myanmar nang ni ki Sri Lanka ki bajan kini kiri bajan da pidon perlok kamu da pitre itu menta ki betul bateri sebari dan niki pila ban yok perlok itu ban yatri lang ya kanika company te da pipet hadu ar jar live hu hang ne ka ni ka road map mo kani kamut kanya kumnu kanya lenti kani ka company hadu ar jar live hu kamut ka target jong founder ka de kang ne chiphu kurur yang aru ula ong hi ula tek ka message ula send ka message na ka WhatsApp ong banga hadu chiphu kurur kin don ki bri ki bajonya kani ka NV Shopee kata ka de ka target ka thong jong ki bat ku chilak san pusan hajar tali ki franchise baro chi India be kin sedang hadu lai arajar lai peu te sa sansnem kamut kani ka company kan he ba bat kitu bateri sto menta ka pin sala bhaban kamai na kani ka company namar baro kitier kide ki bangidon kaman kasngi kamdon jing ya per kamdon jing duna kitier baro ngin yo na dong sadong te kamut lada pijonya kani company nang ni sakmat kamut pin sala bhaban pin sala bhaban kamai na kani ka company kitu bateri sto menta ngano ifi pin sala bha te nang tangi yo ya kini ki certificate jong kani company ka biang lut pimdon kam banting baka ong kani ka company ka ba thok ne bajukor ne ka ba sakut tang katu kani por ngano ifi kani ka company ka bangala pej ba kamut na ka biang lut na dong sedong ki kot ki slabaro ka syong tang ki founder ka company ai kamut kan ka company kan yai be ka alai pe usau pe san pen rus sedu pe snem ru kadai ka company ka bansa ne ngano yevi kan ni kadai ka we namar paro kitier ki download kitier ki bangila pedon kam nado dangrit hadu menta ki digiju kitier bakani ka company ka penyai om dai kum ki begi company ki penyai da kitier ki barem ngi bom don pisam la raban tet ki tu ki baduk ba pli kim la hende ya kan ni tel da pila nam raru ngi haban bam hi namar kitier ki bangi don be na yu kamut pimla le ere pi haban ban thet bihi kini kitier tenang ta ka kani ka company amdai tang ka katri tang ha ke penmi tang e kitier handai kala ya te bat bun kini ki pe kini ka don kan ni ka nutrivedika kan ni ke tejerat kini ki sell by ren plot commercial kamon ha ka galiang ka yedi yethet ki jaka ki jing ki semro kadon nang ta chakani ki Bollywood long kini ki na banta ki tu banang ban ruai ru ka don banta ha ka tu ka ban kumnu banang ban ruai ki tu bakwa ban long kinong ruai ki batbit ha India ne ha perthai barok ka beru ka yarap lengba ki tu ki pila bat join kum ki singer ki batre che mo kum ta bat ki kini ki digital edu kinu
pinyo kum balik puli school hi kum ba philik puli ja school ro nang ni nakani ka envi shopi le phila ban puli shibun ki jing hi kai ba phiyo na kinong hi kai ki batbit ha India te da enda phila deb join ya kanika envi shopi nang ta na kini ki college sarthi online kamut phila ban le ko sang college online ro lang ba kanika envi shopi ta bun chibun ki kanika envi shopi ka wan ra yangi ki long kai ka jing don kam jongi kamut ni don kam kamut ngi layo be na kanika company shibun ki re ki bangi don kam te nalo nang ta ka company ka bang phila ban chania na mar ba ka layo ya ka award kum ya kanika India's fastest growing grocery retail store award arpeu house nem arjar arpeu ka layo ya kanika ka award kum ka company ka bastet tamah po India nang tapi yoro ka spotlight award ka de ka company ka ba kibriu ki itu ba ki kloi ban tu bar ki kloi ba ban join na mar ki su tenan ilong kas ka hairstep ba ka jing itu yung ka kibriu ka ne ka company ta ka daw bun we ki niki ki award ba ka layo te kamut ka de ka company bangila ban chania but umday tang kataro wat ini sunusud ide ini aktor terapi itu ide ini aktor te kamut ide ini aktor ro balai aya ka award mo ya kaneka ya ini you ya ini founder jongi tenang ta ini ide log jongi ini founder ini ide founder baru ari ki dei ki long ki silok mo kini te ini ro ide miss i balayo teng ya kamis but ya kamis in India international mo na po Delhi nang te ide balayo ya ka long kum ko Miss India mo kum tu Miss International nang ta but ini founder ide but bul bala tri bah kaliang kan network kamut ila sang thu ila don ka idea ban tri ban penmi kum kan ka company ka babiang na ka banta jonga ba jong pi ban tri te kado ini log jong iru de batbit bah kaliang namar mo te da pi puli bah sapang ini de kerteng minak siada but ide MI Ahmad ide sar Ahmad co-founder but i promoter jong kan ka company te pi pe hang ni la tho ba ilayo ya kanika Miss ide ini Miss la thong ni Miss but Mrs India International of Delhi how arjar khandai te kamut ide public figure ide ki ba yu biang hi ban sedang kanika company ban ngidon bok ban yo kum kini ki leader ki ban penmi kini ki company tenang ta shusho dangi pe capang kanika company baro ka download namar ba baro kini ki company ki ba penmi tier ha India ki ba shnaya kini ki jingbam ke banga ngamat pipi baman kasngi ki de kini hi ki company na do ka ITC ke Tati Amul long baro kini ki L'Oreal kini ki Lipton P&G Procter & Gamble mo kyong nang ta Godrej nang ta kini ki Twinning kini ki Nestle nang ta Tropicana baro kini ki company ki badon ba penmi jingbam ha India kamut ki de ki ju ki company ba penmi akatir jong kan ni ka envi Shopee kamut kabangi don kam baro ki jingbam kamut la penmi lu da kini ki company bat kan ka company envi Shopee bat kan di kalong ka penmi da ka company bangin ya join bangin ya yo commission bangin ya kumta mo ban ya kamai kata kan ni namar ka de kalat ka baro ki briu hi mentaki ki yetre te na pipej menta baro ki download na do ki grocery mo ki dairy ki bakery ki frozen food household fruits ki and vegetables organic electronics footwear home furnishing kemut ki finishing clothing and apparels health products and many more baro te hang ni kapit iba ka envi Shopee kala tre bat handus pa taliki national but international brands but hadu khatsan spa ngudu ki taliki kitiar kitar mo baka ya de bay ka don kitilang hang ni ka envi Shopee kabut ling ba kini ki company kala ban ra sipun kitiar ha kan ka envi Shopee baka bangila ban tre ka bangila ban yo nang ni ban tit bat you nalo nang ta kidon ki envi Shopee model kan ni kamut baro kitu ki badon restaurant da pilong mekanik da pilong de ki nong de jor da pinong nong ki nong kapsnyo la ni ki de ki nong shna pipe na ni ki badon dukan
ki dukan mo ki dukan kum ki juti ki jain kamut phila ban long membar ya kan hakan ka envi shopee bat phila bande ya ki ter jong kitar jong fi kat kanu bot ka restoran ro ki jing bam phila bande leng ba kan ki envi shopee da ka basu ya kan ka company envi shopee tang new persen na ka ai ka ba pisel ka ba phide man kasi kamut pinyo be ya kitu ki badon membar kamut phila ban ki kum kitu bala join kila ban wanted kila ban lek bam jaga restoran jong fi kila ban wanted slipar na ni ki baro kitu ki badon na fi mo nda pila long membar jong kan ikan bish pinda long vendor nda pila long kum tu te kamut pinyo ka point pinyo kamai pinyo ka jing kamai kum tabat ki tim jong firu kum jo te kibas kwa ban sautu kam shu yakini kamut anda pila join pin sautu shibun ki sepanggan ka company na marba kinu balong membar jong kan ka envi shopee haman laki jaka ki badon ki dukan ke badai jong ka envi shopee kamut pila ban le jaka tu dukan pila ban titer ta ai tang ka id kamut pinyo ka commission pinyo ka discount ke je mo kindu ki duna ki dor ki ter kitar lani wat ki jingbam ki babi bam na restoran ro da dai pa pila jaka restoran badon na kan ka envi shopee kamut ki bala join kan envi shopee kamut pinyo ke jing duna enda ki lalong vendor jong kan ka envi shopee te kabakadu nung ngin batay fi sepanggan ni ka registration ka baneng kong ka ban register ya kan ka envi shopee ka day free chulong pila ban chu register free shwaya la de kitu gi bakwa ban tray pila ban register free shwaya la de nang ta pila ban sedang ban khot iki perlok jong fi ban ya register lang bat fi pila ban join nang tapi hadin ski kat ba pidang kecau ka pisah kendiat pe mo pelum pelang ka pisah ka caka ba pin teaching bam kini kitai pelang ka pisah kom tu kendiat long mo ba pin la ban join kan ikan which one day free registration kamut ba pim don kam ban siu namar kanu ki ba kwa ban trace business pi de ban sotu wangi hadon kam hi ban siu kanang ba pin la ban kamai but ndai tang ma fi baro kitim baro hindia ngia siu hi ban join kan ka company long ban join ban sedang ban tray ban kamai ndai wat hadin bangila deb register free ngi register ki perlok jongi ki tim jongi free hendrai hadin ang tung ban activate ya ka id pen im ya ka id mo ngila ban pen im ya ka id ha kador ka ba read ka ba sedang sanspa kendai nang tan riu kendai nyu kendai pra kendai sejar kendai kadwei spa kendai kum ta arjar lajar saujar kat ka ba fikwa kadon ka amount kadon ka package mo ka amount la ni ka package ka ba pila ban join ka package kamu la da fikwa ban join ka ba 8,000 chispa pila ban join kata ka package da pidon fikwa ban join ka package ka ba tang sanspa kendai pila ban join kamu shibun ki ba pila ban join hakan ni ka envi shopee leng ba kata ka package but haman la kidor jong ka package pinyo bet ya ka ya kitiar lanigi ki digital products mo ki digital kumbang oi fi mene kadon ka jing hikai na ka banta ki khon ki ti jong firu na banta ki tu ka biang hi bakin join na mar pin yo ki jing hikai ki khon haja ka ba pin le katja pi le ro pi haban the ya ki khon jong fi ya ki kos ba fer bakin pule kanero kumju hi pi kumba pi thet online na offline kum tu le school khon jong pi pha le computer kamun ki cha hi kai kum tu offline pi haban siu nang ni ru ka ju hi da pi hi kai pi ki khon jong pi ki la ban yo sibun kin jing hi kai lagi hi kai kum lu ban de jing di na online ngidon kam ban siu nang bangin yo ka jing hi kai kumju hi kum ki kon jong fi pelut por ban lek tuition hang neru pila ban sumudur kindon ki kinong hi kai ban hi kai online ya fi pila ban siu ya ka bai tuition sumud ha kata karukom te